Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi baro ka kerteng jonga di bati thamai nongrom tingwan ban pentip shapi bangin seplat ba no ya ka album khasi ka ba ai kerteng ri khasi ba ye ha ka RW production ha ka por nyo beje tinga pan ka jing kershan na pi ki ba pin so ba ban ne kershan nam ta ka ni ka music video album kum ba pi kershan nam ta ki we ki music video album khasi tinga kermen ba ka ning ba ka ni ka jing rai ru pinya kershan Tiang ai kerteng ya kani kijing rai ri khasi ba e ya kani kijing rai nga soban ai kublai kerpang ya iba pensngan khongno iba de ni kithan pen ursala dei ma ibla ya rap bat ibla pensna nam ta kani kijing rai bangan rai bat rengkat ya iba lur syai ru iba dan bentalang de kendiak ngakwa ban kran nam ta kini kintin jong kani kijing rai ki banga ngala rai ilong syai kintin ki badan jingmut ki bakit jingmut hadu kata-kata Maung bali ri khasi ba e ho ji babon kijing rai ngala rai ri khasi ba e Henry hakani kijing rai anda pli smo bat plus ngap ikini kijing rai tak no sya kalong ke bakta ya kado nut bat ki mensim kijongi iwe pi iwe namar habanga perkat habangi em hakini kising ki por ki bamenta gidan sya ngi mat sya kijing ki balai pujat ki bawanja hakani ka ri khasi ba e kijongi de habanga perkat aku por ke ba ime ipa ki jetu khana bahigi por ndai menshua ki brio menshua Kim patip ya kata kabasni Henry Kibriu mentai ki menshua ki kibriu ki ba 3 shitam ki ba 3 minut halak kam ki jam ki jongki Henry ki imsingi ha ki lingkha ki jongki da ka jingkeman da ka jingpu samrki Henry ha ka pamenta ki bangi em ka jok ka pamenta pat shibun ni mat ki jing ki jing tenju de ngam kwa banda bun kitien na markini ki jing rai lada pisngap ikini ki jing rai kin long shai pa pen ketik iki do anut ki jongi Tengam dan shubun kintian te tang kawe nga syukur pat ifi ki ba pin so ha bani ai ka jing kershan nam ta kani ka jing rai ka ban sapelat ba ha ka nyo tarik jong menta ubnai jemang kubli shibun